Ki nongkitkam jong ka seng ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, Ri Bhoi District, hapoh ka jingïalam u Bah Kenny Nongrum, Secretary, Bah Elvis Christian, Vice President, bad baroh ki nongkitkam ka Ri Bhoi District, ki la pynbna ba ki la mih noh na ka seng mynta ka sngi. Ka jingmih noh kitei ki nongïalam ka seng HITO na Ri Bhoi ka dei halor ka jingpynbna ha ki group u President u Bah Donbok Dkhar ba la weng noh ïa u President bad Working President jong ka Ri Bhoi. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Kenny u la ong ba ngim lah ban pdiang ïa ki rai shimet jong u President Central khlem da tip lang baroh ki dkhot ka Ri Bhoi. Kumta kum ka jingïatylli bad shaniah ha la ki nongïalam ka district, ngi la shim lang ka rai ban mih noh baroh ki nongkitkam ka district bad ki area kum ki dkhot kaba pura ka HITO bad ban bteng ïa ki kam paidbah lyngba ka Ri Bhoi Youth Welfare Organization ba la seng naduh u snem 2017. Ka jingpyntip sha phi baroh ki para Ri Bhoi. Ngi na ka liang jong ka CEC jong ka HITO Ri Bhoi, hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka jingweng jubor jong u President Rangbah, ïa u President bad bun ruh ki nongkitkam kiba dei hapoh ka EC Ri Bhoi, kum ïa u Working President, la shu weng khlem don kano kano ka jingïapynbeit lang hapoh ka EC ban don ka jingtip. Ka lah ban dei na kano kano ka daw, hynrei u la shu weng jubor. Te ngi la buh ïa ka EC mynta ka sngi hi ha ka 30 tarik u bnai ba 10, ngi la ïa rai kawei ka lynti ba baroh ki dkhot jong ka EC jong ka Ri Bhoi ngi la rai ban resign noh mynta ka sngi. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ba tang khyndiat por ngi la ïoh ba ngin ïatrei ha ka kyrteng jong ka seng HITO ban ïoh ban leh ïa ki kam babha. Pynban ngi la ïoh noh kum kine ki jingshah pynïaid ha kaba ngim sngew ïahap ïa kata ka rukom ban trei ïa ka mon laitluid lane ban leh ïa kano kano ka kam babha. Ngi ruh na ka EC ngim da don eh kata ka jingkhim mynsiem ba kum ngi ki nongkitkam jong ka Ri Bhoi ngi long ngi ïatylli kawei ba ngin ïa ïaid ïa ka lynti kumba ngi la ju ïaid na ka por sha ka por. Mynta la jan 3 snem ba ngi shakri ban shakri ban trei na bynta ka jingbha. Te mynta ruh ngi la rai ba ngin ïaid beit noh shakhmat da kawei pat ka lynti ba ngin ïaid noh ha ka RBYWO, Ri Bhoi Youth Welfare Organization. Ngin ïaid ba ngin ïai trei hi kumjuh kumba ngi la don ha ka body jong ka EC ka barim, mynta ngi ki juh hi ngin ïaid ha kane ka EC ba thymmai ruh. Ngin ïai trei ba ngin ïai bud ïa kaei ka jingsahteng ha kano kano ka kam kaba ngi la ïaid, ba ngin ïai trei shitom ba ngin leh ïa kaei kaei ka kam babha nangne shakhmat ruh. Tang kitai, khublei shibun.